ka jeng pensai na uba PS lendo ka baulong kaning kwa pensai kituk samlajungi bas nguthu bakla baong banga uba PS lendo sya penduk tiket MDC mo ngam tip yok don ki balek tu lendet na ka jeng bom tip jonga nrei harengkat ka tip breu na keliang jonga haduk keni klemat ngapak sim la apply tiket na kanu political party na ka penta election MDC bat yok ngaklet kita bayo i ni lab yak application bang apply tiket MDC sakpo sa public domain bat wat nguthu bakla ngam dei politician ngadei nong tremon ngubha hadu menta bat ngam kersan ru ya kanu political party nringan yayeng bat yai krenbek ya ka jingsha ngatip yu unika bakren ya ka jingsha don sport piwet pisngusi don ru sport pisngubha tang ba ka thong jonga kamut bat pisngubha yano nri ka thong kalong ban peskem ban yai ne hala kanong rem namar kata kamut tang namar udei perlok jonga bawat la ule ya ka babakla ni bom dei ban yaro ni haba upong suti rong yong ngan perksan ka bali bat kani ka long ka jo ik parari lada phikwa sha ya ka jingkala prong ya kani ki jingmot bat pen su thet ya ka don samla kisan ki jongi ki bas nguthu bakla banu jor ni comparinga bat ki politician ngakwa ban pensai ka long ka pher ngam dei sakri pajba bakro vote na phi nrei nga sakri pajba kat ibor jingla jonga ban yarap ban pelaj em yaki bakum kita don kam ke jingerap ngam dei usnu khie yakari bat ka jai ban reu tang laki pajba ban aisuki yanga hamrei nga sakri komuta uba ka mesim jengi teblem kamla sha ban yo i bau khoja jonga jong phi uthli lada kalat kpli yak politician te ngam tep ngam tuklar sa bisar hi ma phi sa puson hi ayu pidon ke jengmut jong pakhat sia phang jonga te le sik tu kilong ke jingker khu lengba kalanti ya jonga kin kham sempang ban ye phi ba kham bet kham biang ban yanga ta ka daw anut ban ong hang ni u politician umla ban tre ni contribute kumbang ale na kaling jonga ban ngaru ngamla kumbale maki bale ngan len ye kata tini kide ki jing pensai lengkot jonga ba phin om sha ya lam bakla ni smuthu bakla ki jing pensai ba kham ni ngasa pensai su channel jonga lada ka idon kam kublai sibon lapan kod uba PS lendo kane kade kerwo jing pensai no uba PS lendo ka bau le post nang ba ka Facebook page ki jongu